kita berdoa. Amin. Kapor kalak biang ya kabangin ya sedang no ya kena kejing ya seng jongi ya kena kestap. Te shuai ya kaba ngin poi segi benta baro tengah ngubha ban khot menta ya i executives secretary iba pej iba jungo ya ka mission and evangelism department in ngubha ban ai ya ka jingpun banai ya ka program. Reverend Direktur, ini kalau program hak bedai bagi negeri Cinseng kemamta. Untuk lihat sengau ya kecurai penhem nak liang jong ka stani kuayar jong mau Shalishna district. Pada Sherman, wa ino ilam hak negeri Cinseng idei Moderator jengi Reverend HK Nomsap. Man pulih berdua dari pemesan ti syuting. Dari Cipemena, man lum yang cengu, bahkan lum yang cengu niyo kuayar na kecing sesamla balang pengiba berkeba arpat na kastani kuayar jong mau Shalishna district. Inoy lap hak ni kecing seng de Reverend Biji Melimlong kecing pemena bat kecing penwai. Tekene kalau kecing kerpat na kamta jong ki nong syarai bakat sumhaya kaban syong sinikmat bat kumcuru isane makadan ka makaliang balang la pengkrek ya kene kecekah.
ngis ngau ngai yo blei hagane kapor bau ai hangi ya kane kasngi bangin ya don hangni hakabalang hamau reng keneng ngis ngau yo u bau ai ya kane kasngi ka bakhoit ka basyai ka basyet ya ka bangin yo banya syakri yo u bangin yo aru banya lam ya ka ktien ka jong u te kumta ngap diang lang yang ilang baro kabalang maureng keneng baro kawai yapi kum ka district baro kawai jong ka mau syai lai shanat bat kum juru yaki no kino ki syakot snuba lane ki parabangai bayet ki bayadon rengkat bat ngi hapo jong kane gajingnya seng ngapdiang yapi baro syakane ka conference ka revival conference jong ka sinat ka jongi kani ka por kalong ka por ka bakentang na ka benta jongi wei pai wei ka sinat ka layo i ya ka jingdon kam ya ka bakum kane ka jingeseng bangi ngin yo ban pai syakitai ki arpausnam baka revival kalawan khaddu agane ka ri ka jongi bat ka ei ka bangi pat bangi dai ban le hakine kisnam kisngi ki bandang wan nadin jongi te gani ka dai ka por ka badon kam ba ngi ki bayalum hangne ngin yo ban sengu thu yala de bat kum ju du bangin pen benaru ya kane syaki wei pat ngas ngau kuman shibun bat nga ai kublai kerpang yaki kon samla jong ka district ki bala ai ya kane ka jingruai penrhem mensim ha kane ka por ublai unong long rengkat bat pi unang yai pendon kam yu pi na ka wei ka por sya ka wei pat ka por bada ka ju ka poru nga pediang lang yang ibaro bat ngisau kumen ba kinong ya shimbenta baro ru kila ya don rengkat lembat ni nadu iba pule ya gaktien ga jong ublai ki jingruai ke bakerpang bat kumjuru inong yalam i reverend BG melim umlang tengi ngau kumen shibune bau blai ula yalam yangi bat un yalam ru ya kene ke seng baro ko wei tongin ya ya cheprang ngin yar wai lang ka jing wai ka ba shispa arpwei shispa arpo hunriu shispa arpo hunriu badaden jong ka ne ka jing wai itmen basan ti suting in sapule ya ka ktien ka jong blai bat in sabu ha ka jing duai men sim ba khoi tawan ka jing dom to pen pra pen pet pen syai ala kibreu nang trei men sim baba pen klain ka jing tlot ka ding beneng pen me jing ngau arta tien to pendu penjam kilon ude ngin yar wai ka jing wai ka ba shispa arpo hunreu mình xin bay khu tu quan ca ding đom thu pen pram pen shai ya lai ki briu nang trei mình sim ba pham nang trei mình sim ba pham nang trei mình sim ba pham nang trei mình sim ba phàm mình sim ba khu tu quan mình sim ba khu tu quan mình sim ba khu nạp neng jing khu la rem u blay bên kên đu yai khi riu bát nào phúc kinh phải luôn mình sim bài cún tu quan
เป็นคลานกะจิงไงลนกาดิงบนเองเป็นเมมจิงเกี่ยวอาตาทินตูเป็นดูเป็นเจมกีโดนูดเอมเป็นเจมกีโดนูดเอมเป็นเจมกีโดนูดเอมเป็นเจมกีโดนูดเอมมันเสียมบักพูดทุกวันมันเสียมบักพูดทุกวันมันเสียมบักพูดนับหนึ่งจิงคูลาเรมอุเบลนเป็นเพื่อนดุยาขีบริวบาดลาพบกันไปโนมมันเสียมบายพูดทุกวันเป็นกันดุยาขีบริวอยากลามเชื่อดิ่งพูดน้ำอาลันที่เป็นมุทินมาบิฮารีคลาวบาตูดามฮารีคลาวบาตูดามฮารีคลาวบาตูดามฮารีคลาวบาตูดามมันเสียงบักพูดทุกวันมันเสียงบักพูดทุกวันมันเสียงบักพูดนับหนึ่งจิงคูลาเรมอุเบลนเป็นเงินดุยาขีบริวบาดนาพบกันไปโนมมันเสียงบักพูดทุกวันเป็นเป้าอยู่เยซูคริสต์น้องเป็นเอ็มคาเปอร์เทนอุตรามพีพายอุไลดอนบอร์อุสิมกาจิงไอเออุสิมกาจิงไอเออุสิมกาจิงไอเออุสิมกาจิงไอเอมันเสียงบักพูดทุกวันมันเสียงบักพูดทุกวันมันเสียงบักพูดนับแนมจิงกูลาเรมอุเบลนเป็นเงินดุยาขีบริวบาดนาพบกันไปโนมมันเสียงบักพูดทุกวัน ข
Bahaswa bangin ya pendem lang hai ke jing duai. An pensengau katukat ni teliki benta naga kedin ke jong ublay haga ni por. Ya ka bangila ban syem naga jing ruai sam nang ta ke siti ke baar upol siki nom korin bat naga kitab jing penpau. Ki kentin ki ba ongkum ni. Hakmi mikwa ia ka jing shisha haka basyapo bad haka benta ka bari men penlong bangan tip ia ka jing start tu pen khoj yang da uhesop dengan long khoj tu saj yang dengan kamli ban ia ka yor tu penlong bangan yok sngew ia ka jing kemen bad ka jing sngew bah bagi ta kising kiba malapen ken kin yo syat kemen tu penlong kadok nut kebat temai hapok jonga au ublei batu pentemai ya kemen sim kababej hapok jonga wat beret no yang nak mat jong me bat wat simno yalau men sim bakhoy nanga tu iPad hanga ya ka jingkemen ka jingpen im jong be bat tu kersian yang ada ka men sim ka bakeloy kumtate naduk menta kumta ladau ueiru udon hau Chris ulong ujing tau ubatemai ki eiru ki barim ki ladu no hakmi ki baro ki lajalong ki batemai ti ki baro ki long nau belai ubala penyesuk no yangi haladi hi dau Yesus Kristus bat ubalai ti hangi ya ka jing pentrei ya ka jing penyesuk kata kalong bau belai udang penyesuk ya ka pertei haladehi hau Kristus klem danyeu haki ya ka jing palat jongki bat bau labu ti hangi ya ka ketin kani ka jing penyesuk namar kata ngilong kita kinong kitin sim naga bentau Chris la kumbau belai ukerpat ya pi dangi ngidwai hir naga bentau Chris tolong pi ya ki balai penyesuk bat ubelai hakmi ngayeng haka jingkang ban ngati ladau unuru unyok sngew ya ka ketin jonga bat un ple ya ka taka jingkang ngan wan rung hapo hau bat ngan ya kawai mit lem bat mau lem bat nga tu beleun kerku ya ka bapule na ka ketin ka bakhoy ke jong o ngin ya pendem lang hagi jing duai kumni haka ni ka step jong ni ka sngi ka bakraw ka jong me au bau belai kum ki khun bat ki syakri ki bala siuspa ki jong me Malayalam yang ikut rai bangila banya lumlang haka ni ka step hapo kanika balang hang ni hamau ringkeneng nadu nin kasngi Malayalam bej ko pa yagi benta baro kibaga sinot kalayo ban pendep lengba Commission and Evangelism Department try ngi aingo sa sisin bahkan ni ka step ngiyo ban yeng langkum ni kum ki khun ki bala sius pa ki jog ba ablay
Hoi try ban sngongo ya me ablay. Ban melawan jngok ban melapan mat hangi bangi melak ban kletsu jiu nom kopa. Try kisnem ki balalait no. Ya ka jing pla bat ya ka jing mayan. Ka jing tray umen simbakhoy. Leng bakari Bible. Hakan ikari ka ba it ka jongi. Ngimla klem das ngongo ya me ablay. Ya ka ba melapan mat haki balang baro. Kiba melapan yeng hakan ikari lum kasibat jaintia ka ba it ka jongi. Ban mat ya ka bor ka ba kraw bat ya ka jing pla ka ba mayan Bat ya ka ba yay plaru haki por baro. Jong ka jing tray ka umen sim jong kari Bible. Kum takum ka sinot ngidang ya daga jing ai ba daga jing isnay ka jong me. Ya ka ba mendag penkipat ko try. Haka ni ka sngi nadunin ko pa. Leng ba ka evangelism department jong ka sinot. Ko try bagin la ban yeng pat kum try ban ken mau. Bat ban yay wan syame. Ban kerpat ya ka jing isnay pat ka jong me. Bante bukpat ya ulapa jingkerku haki balang hoj akari kasibat jaintia ka bait ka jongi try ngi ang nut ya katako pa ya ka ba menis nei sa sisen pat banwan jongo ko try ya ka dikari ka bait ka jongi daga ding jong men sim bakhu jong me ya ka ba untang do no ikijing baman jongi ban pen ken do ru hangi Siapang ka pop, ka hok, bat ka jing bisyarde. Try kum tangi ang nut, ban ngi trang abo blay. Shwa, baka takasngi ka bakraw, ka jong makan pau. Hakilo beneng, ko try beit. Daduay, ya ka ba menis nay, ban tepat angi. Yaw men sim bakut ka Bible. Kum taro ko try, kum ka sinot, pedeng ka jong ihang ni. Atray om tang kata ka benta handray malabu melatong ya kahako pa ya kaban beteng ru ya kan ka hukum kaban malabu ko try ban lech ka pertay ban yalap ban penlong senran ya ki briu baro kum taru ablay ngidon hakan ka balang hang ne maureng kedeng ban pensawa ablay ka jing ba ka bapla ka jong me Kaba melapen pau halor ka ding pna. Daga jing syayap ukun jong mau Yesus Kristus. Naga bentaki pop jong iko pa. Ngilong kanika bangilong ablay. Dai daga jing ai ka badap biang ka jong me. Ya kaba melasius pa janai yangi. Bangila ban yo ka hok hame ko Yesus. Try kum ni kum ka sinot leng bagai mission ani evangelism department ngidon ya kan ka benta ka bakraw bat ka bakya ko pa ngidawai ya me ablay na markata ha ka bangingin yeng nang ne ban yalap ya ka kubor ka jing peneme ka batang daw Jesus Kristus mau try ba menis nei ban keta ko pa ablay apdeng ki men sim ki bakordor ki badan saudong jong ka dikasnong bakin shem ya ka jing penkendo ko try bakin yo sneu shisha ablay badai ka jing it ba ka jong me bakin laban pediang ban pai shame dalaga do nut baro kan maulem ablay ngida duai yalau jong usyakri jong me uba mela jed uba mela tung ban peniyeng hakan ka step jong ka sngi ka bakra ko jong me long tang ubreu berit uba mlongai ai na lade ko pa duai ablay beda ka ding umen semak ko jong me try ba men te le ma usyakri jong me men pen kup halau jong usyakri da ka bor ka jong me pakai ai baro kabau syakri un keren ko pa kandalong rengkat ka bor umen sim jong me ya kaban pen kendo nengkong yangi ki badon hang ni ko pa iskon ki balajit ki jong me hoy ki men sim ki bakordor bat ki balas sakama kum ju nagasem ka jong me try kum tangi da duai ya kaban menang ya lam ko pa
ya ka mission an evangelism department jong ka jingas jong ka KGP sinat pedeng ka jongi kabadang don sibon ki pohor ban pendep ban ya lap hakim sim ki bakordor do nang kerku ko trai karpangi ki nungkit kam ki dekhot bat ya barok ko trai panginang lapan trade ya kan dika kam jong ka jing penim kaba malasyania halaka jong ka balang kum taru ko pa ka dika step try to isnay ban yalam ya ka dika por daka bor men sim jong me nadu bastang pada do bandawai jong ka dika jing syakri ka jong na baka kerteng ka batyang tam utrai bat unang penim jong yu Jesu Kris ipani kot karpadi ka di baro amen. Nga ay kublay sibon ya itemen basan ni balawandra ban pule ya gagtien ka jong blay ha kane kapor. Ay begini ki kentien ke bala pule hangi kinlong kabor kaban Krisyan ru ya ka jing im ka jongi. Te menta pat ngin yo poy no asya kaway ka benta pat kata kalong. Bangin yalum no ya ki jing aingo. Ki para bangaj ba iet baro siwa ban lum ya ka jing aingo. Ngidap da kajing sengaungu ka bakrawat ka sinat ka jongi kadang long ka sinat ka batmai. Hendrai ni sengaungu bagi para bangaj ba na du ki balang ki jongi haupot jong ka sinat. Ki para bangaj ba na ki long yeng na ki long sam. Pila say ka lo che ka kam ka jong blay. Banya Krisyan ya ki kam jong ka sinat. Bat kum taru ha ka ne ka por. Kasinat jongi kabu ya katang lengba ki commission bat kumju ya kajing ya lamp ya ka gospel te kumta ka ne ka por tungin ya no kelo che ka ne ka kam kumba utrai ulap ha yangi bangi dai ban le ya kata ha ka ne kasla perthai te kumta menta katba ki bala penbait kinang yalum ya ki jing aingo bat nga kuaru bagi to ki balum ya ki jing aingo kin penyo bentalem ya ki para bangaj baye ki badang wan sya kane ka jing seng bakin yo ban ai sya ka kam ka jong blai te aga por balum ya ka jing aingo te ka jing seng samla jong ka balang ringi ba bat kumju ka standing choir jong ka Maushai Laishnat district kinang ya ai ya ka jing ruai ka jongki te hadien balada belum ya ka jing aingu itemen besan jimani in sapen kentang yaki shuai ya kata tungin ya ruai lang ka jing ruai ka ba ars pa lai pau kum ka jing pen kre ars pa lai pau sipai jong Jisu ranti baro lang habariu ka turoi yang intur seprang Kresu kapten jongi ubadon bortam sya kajing job tiaw yangi un yalam kajing ruai kaba ars pa laipo tunginya yang Sipai jong Jisu renti baro lang Abariu katur roim yang entur syaprang Resu kapten joingin ubadon bortam Syai kajing jok ni yau yang i un yat lam Lai kat mai kat nang jur lê lê wan kiên ran Shania tang hu Jisu day ma u bashan Ha jing shakri ya u đơn kai kam ker hai Ki ba hap ban ring pan pen chat ki ba swai Man kasih kapor him Yungin tin tiêu nam
sai ca trình dọc hi yào ya y un ya lam lại cát mai khát nàng chur lê wat kiên ran san ya tăng hư Giêsu đây ma u ba san sa prang tu ngin nang tur hai ca liam ngu trai ya lam ya ca có sâm ya ru ha jing shai hu kum jang u ngin lem bài nông ai khăn nam sai ca trình dọc hi yào nhai y un ya lam lại khát mai khát nàng chur lê wat kiên ran san ya tăng hu Giêsu đây ma u ba san
Ini ya duai. Aki selajat kiba khoj, kiba kentang tam gijong me kopa. Ngiwan bandem rit krop. Hakan ka step. Ban aingo ya ka jeng ai kepada biang ka jong me langbau Jesus Christ botrai jongi.
Ngiaingu namarkan ni kapor, kabak kordor, kabak kentang, kabangidon hak kejat, jong me kupa. Isnei ko kenrat bi banyarap yang iba sipor hak ni kapor. Banginios ngau ya kal ke jong umin simbak hut kababe pedeng jongi. Pendap ko kenrat bi akabor ke jong umin sim hak ni kejaka kat bangineng ya senglang. Kum hakasni Pentecost. Aingin mat ko pada kajing syamen sim kabat maya bangin mi nang ne. Oh si kenten nak bentau syakri jong me ko pa bi ubame penyeng hakan ka por ka bamenta. Aingin sngo ya ka bor ka kten ka ba im ka jong me. Kabolong ka ding ka jong min sim ba khoj bantang do ya ki jing baman jing ibaro. Bat bangin syam ya kajing syam ben sem sa sen pat. Bangin yo iya meu jisu bala syayap naga benta jongi. Hoj ko pa kana ka porngi donru kini kijing ai ki barit jongi syaka kam ka jong me ko pa. Hoj ka sinot pedeng ka don kam sibon ko pa. Naga benta ben tredap ya ka kam jong kajing pen im. Ngidon tang kendiat mangiwan ra akmat jong me kana ka por. Ngidwai da kajing isnei ke jong me. Kumba me kerkuyuk pu bat kidakha. To kerkuy gini kajing ai ki barit ki jongi bakin manroy kerhai. Ablay jong ato isnei ban shimti ko kenrat. Ya ka por ka basa jong kajing syakri jong iha ka sni baro ka we. Ha ka jing yalam ka jong umin sembak ho jing kular. Diang ya ka bangu jongi. Naba kerteng uji sungi pan kini baro. Amen. Ta kane kapor menta nga ai kublai sibun ya pi kum ki khun samla ha kasinat ka jongi. Bau blai ula pendon kam leng ba jong pi. Ban ya lam ya ka ktien ka jong u. Te tang ka we ngan ong yu pi ka long. To nang yai kiu seprang. Ban sakhi ya lau jong utrai. La ka long ha ka met. La ka long tu ha ka men siam. Te menta pat ngin ya poi sya ka we ka benta bat kata ka long bangin yu sngau ya ka jing ya lau. Nai Reverend BG Melimom long. Te nga kumba ngala penpau na du kubastang kajing pediang ye isya kane kajing eseng. But ngadapru da kajing sengu abakrau. By pastor ila pediang hun mensim. Ila pediang sur mensim. Ya kane kajing tenrong jongi na kaliang jong kasinat. Banlong kumunang yalau. Hang ne hakane kastap. Te kumba ublay ula pendon kam yo na kaway kapor siya kaway pat kapor. Un pendon kam du yo hakane kapor kabamta. Te ngangech kam babaro ahikat bangiadon hang ne. Ngi itu bat ngi tibharu yai pastor biji melimlong. Idei pastor jongi hakasinat. Idei uway na pedang kinongkit kam jongi hakasinat. Bat menta ibat kumu assistant secretary jong kasinat kajongi. Te kermen skam bau bleng long ringkat bat bat long ringkat tu bat ngi baro lembat kilok kijor. Ki bayo sngau lengba kane katendong jing sawa. Te shuaya ka ba ngin yo sngau ya ka jing yalop na ngin yarwai ka jing ruai ka ba shispa lai po nyau. Shispa lai po nyau. Pa atrai la jing sawa menta da kabor bakrau. Banyale ya kaktin jong mesya bubriu umla kan pau. Ya keleng ding beneng tang kaboman bad jing meng. Nginyar wai ka jing ruai ka ba shispa lai po nyau tonginya yang lang. Pa atrai ya la jing sawa menta dai kabur bakrau
Ban ya về dài các tin dòng mình sa u biểu ôm làm gan bao dài khứ nên để phút nên thành khao bốn ban riêng mình cái tin dòng mi ca la mi yang ban ya lam sai kun các lao lom khan dinh sai lom u de om ban y tu ban mi na phao Nguyện bát niệm lom hát mìm cùng hai cát ni ai nguyện lên. Tôi bên đây bằng chứng đuổi, nhìn đuổi. Cô pa chứng bài bên này anh ngồi mấy cô trai lên bên cái por. Nên sẽ bên sát sengau bài ngay bên đòn cùng cô trai, hay cái yên cái bên tăng chứng trai bên cùng juru, hay cái bên ta trong cái yên cái bên tăng cái trong mấy. Nhà anh ngồi mấy cô trai bên mình xem lên nó, ya cái chứng anh ti cái trong này. Wadah bên cái chứng long tlat, wadah bên cái chứng long suai cùng cái brio. Rồi anh ngồi mấy cô trai mình đang isnay. Ban penyo pat hangi sai sien pat bingila penedon kumnin ka yen ka bakantang ka jome nak bata bingyo ban syakri ban pen kraw ye ka kerteng ka jome pat kham tame ko trai bingyo ban yet yaladi ha ka jingi dai ka jungi shimet la shimet ban meu trai bat unong penim jungi u Jesus Christ trai mi lo jong syakri bat ki syakri jme ki angnu ban yo sngo ye ka khubor na ka tieng jme trai a trai mi ye lo jong syakri long tang upriu bom dan rum naladi Mereka eka bodohan kalong tang ban pen ko ngo ia ladi. Hakmat ka khet ke jing snage metrai. Kerana trying in shaskor. Namar milong ublehi. Hakerteng ke jong jisung idwai. Amen. I Reverend Moderator iba penya ia ke jing syakri ke jong ini kapor. Kinong kit kam jong ka KGP Synod Pedeng ke jong i ki biro ringkat. Or ki dekhot jong ka Mission and Evangelism Department jong ka Synod ki para pastor baro ki bolong kim ki kpa ki men bar ki para ki jonga or ki teman basan ki bolong kap ngini ka por ki dekhot bat ki delegate baro bad na kam ta jong phi ki para bangai be baro kat ki bolong ni ka por nga shim ni kala de ka ban ai khublai phi sai sien pan ha ka kerteng ka bolong bor tam ka bathyang tam ka jong utrai padunong prem jongi O Jesus Christ. The Kupleshibon ya I Reverend Moderator I bala penithu yanga. O lese hakabalang hamauring keneng lese kidang yakin mau yanga lese. But lese pilabonong uju shijo ubri ukren. Man hakani kasingi Women Sunday ngadang wan hakani kabalang hamauring keneng. But nakapta ki parabangi ki mauring keneng lese kimpan laban klet yanga. But lese kumau mentala labonong ba uju shijo ubri yang mensi ubli ru uni uju mentar uju. Dan rai kani ka long ka jipen baik pat jong ka Mission and Evangelism Department jong ka Synod kumta kumong ipasong shipen ko ngu yaladi baka ka bang adon ban kren ka por ka nomlong register ka jong obrio rai ka long ka bor ba ka jirab ka jilam jong men sim ko ka jong hadin arpho tulik islam kumbalak pen kan mau di Reverend Moderator Hadin jong ka revival ka balawan hakap ka kani ka ribai ka jong Islam asis arajar nriu. Kabalapan ki omtang yang iki banget nrewat iki banget ru kalapan ki. Bad hakatu ka por kaladon ka jong ima bad kaladon ru
Lisi ngalaban ong I kumba ka ri kasi tiap I jungi baro kinlong Kristan baro. Dan roi kat panang ya kat panang mi kisingi kipor. Kata ka jinglong kalanang du bat kat hadu menta. Kapoi kapor ngalaban ong bangidon ha kapor ka jinglong kabakan jamin sim ngidon ka jinglong ka berterkong. Ban ngalaban bu ya ka wei pa ka benta kalong. Ka jing sniu ka kham sniu menta ban ya ka shwa jong ka snam arhajan riu. Kata kalong ka banga jing shem jong ka jing ya leti ka jonga. Kata kalong ka jing shem jong ka jing ya I ka jonga. Baka jing sniu kanang jur hadin jong ka snam arhajan riu. Ban ya ni jor shwa jong kata. Ngamtip ka ka daw ka ba penlong kumta. Hajing sisya ka revival kalawan. Ka depan ay kata ka jing pentamai. Hoy ngimla banlen. Ka ay ka jing pentamai ka to ka henrei. Habi pai salon sar pat ngi. Baka don ka jing hiar. Hak jing lo mensim baka don ru. Ka jing telot. Hak jing lo menjam mensim baka don ru. Ka jing sniu kalanang jur. Bila banom ya menjur ban nga henrei kata kalong ka jing syem jong kajing alenti kajing I kajonga tene kapor ngai khublai sai sen na kamta commission and evangelism department jo ka sinot kabla ai benta yang a shisha ngam dei ubri ubala ban ai kajing alap re kalong tang kajing pen ko ngu ane kapor bangai scam bangai yang ne por om mga ubayang re utra uniang apdeng jong ine kapor baka ai kai ka pangin yo snow kandalong kajing bam ka bakan jamin sim Nagabanta jong ilang iway paiway baro kentup yang ubayeng hagani kapor kabamenta. Bat ngan penkan mau ya pi syagaway ka jingja kalisi kalak balong ka jing penkan mau na kamta jing lang baro. Bakata kalong bakadon kaway ka jingja kaba ka kemi kalathit ya kadok kha na yo. Bat onda kalapoi hayeng kalaong yaw tau kun ban shet baha. Bangin yo bam jamit namar ka ong bangalathat. Teu tau kun da jing kemen kamen sim. Mari yo ya tau dak ha na ka ti jong ka kemi ula shet wood baha pedeng tang tengeta sau pesan mit wong ya ka kemi ai mai ka dok ha kalai. Habaka kemi pedeng jing tangan kumta kala shim ya ka pliang ban khaja. Baron dah habat ban khat ya ka jing ta ka dok ha kayo sngau ya ka jing sma ka basma uli bar kala kli yo khone khon kan dok ha phisat kumno kong la shet kum baju wong la shet kum baju shet ma phi mai ta ka kme kala kli kumno ka don ka jing sma uli pan ta ka kme kala kli sen kong phila sat bha khon phila pan kho ye tu ki snap phila pan khot lut ye ki tu ki ai ki snir ki snap ukhon wang nga klem pen khut ya kita wang site lunga klem site namar ba wang kumno ngan site namar ba kanika dok ha ka syong bai haduriau boro sikata kadon bai ha wang kala khut lupa baru wang ngam sim la site ngam sim la pen khoi kum tang la shet la ka shet kawan ra ka jing kata ka de ka jing don kam ya ka jing jong ajo pi wat ong tang bangala long kristan boro sikata lele ngala long kristan no dangrit ngala long kristan la bon pausnem lele ngala shakri utrai la bon snem ban ong bangila khoi kalong ka babakala Banong bangalong kristan na du kakpo jong kakami banong ngalayo lupai ka beneng kalong ka babakala. Ngidon kam ya ka jing pen kun, ngidon kam ya ka jing pen thamai, ngidon kam ya ka jing pen shat bor ka jong utrai, ha ka jing im ka jongi ka baman la kasngi. Kum bangalong menena basdang haba ka revival ka wanos nam arhajan riu, I kum bakari khazi dentia ba e jongi kanlong ka jella baroko iken tip yo utrai, lene ken pliang yo utrai. Henrei kamlong kumta. Kumalong mata I kumba kanang sniu penban kawan ru ya ka jing terkong ka bagan jamin sim aingo yo play ba kum ka KGP snot pereng ngiyo ban pelong ya ka revival conference ka ban ningkong nadu balathung ya ka sinot ka jongi bakan ne kan dei ka por ka ban ai yang ai pi ya ka jing pen thamai ka bagan jamin sim bangin mi na ka GSeng omshu ki briu ki barim rengin mi ki briu ki bartmai ki ba yo ya ka jimpen thamai bor ka jong utrai ki ba yo ya ka jimpen shai bor ka jong utrai
Nagam ta bengila ban im ban syakriyo turai. Kadon kawai ke jinjang lai tu kan ke jinjang kawai ni ke balang. Banglalai ban kran ni kiwai ki balang apo sor silong. Ban ngakli ke jindon brio hakata ka balang ki dadon de ki phawajar. Manon dah baki wan je seng ki don tangkumba nruspa nyuspa. Ban hakata ka jingkren jonga ngaong ngakren ya kata jingkren ngaong ba ngidon hapleng ka jing hiran junglong banjam sim ngidon ka jing terkhong ka banjam sim ngakren syapang ka jingdon ki brio ka balang bat ki bawan ban syakri bre ki long tang sipo arempoi ngong hatu kata kamdei ka jing terkhong ka banjam sim Mat ondalawai kata jing seng udon weno sharai wong pastor pila bakala ka jing kren jong pi. Wong kumno haba pin Kenya ka jing wan je seng len pin Kenya ka jing don ka jing klan ka bakan jamin sim de tang ha ka jing syakri blai. Wong yang pastor ka balang jungi ka klan ha ka jing ai. Ka jing ai te ka klan. Nda ka jing syakri blai ka torot ngong ong yo to tumsan. Ngathrai kata ka jing ai kala ban thiet ya ka beneng. Ngong yo to temen san bapliu to temen san lalai no nang ne perthai ngong hatu ni la ban thiet ka jing ai ka jongi tang bangi ai ngong bangi khlain ka jonglong bakan jamin sim I kum bangi thiet ya ka beneng ndre ka baka jinglong men sim pat ngim don kata kalong ka banga syep tieng ru hakini si hakini ki por ki bamenta kata kalong ka banga syep tieng ya ka jing ya ka por ka jongi ba I kum baka long menta om tang asor wat senong kendong karung kata kala tang namar bangala ban penpoy ya ka jing ayo ngati kena baka beneng kendai ka jonga ndre ka baka jinglong men sim ka sudah reng kata ka dei ka bangim kata ka dei ka por ka bangi ya Bat hakani ka por ka pamantangan penken mau siya kaway nakabenta nagaktiyan jong blay. Bakata kalong syapang ka jingim ka jong ujona. Ban ngitip baro ngitip ya kani ka jing kana larang ngakli niki kena ki barit nado kelas primary le second tip ya ka jing kana syapang ujona. Udai uway nak indang itu lupa ki bangilai tip baro nadu dangret hadu banginda he dasan ngitip ya ka jing kana jungu kalong bangi tip baro ba udai uba sajla ya ublai ubam pensha skor ya ka jing khot ka jong ublai udai ubriu uba ya halaka jong kamon ban ngitip ya ka jing shisha bahadien ka jing sajla hajing bam kongo ya ublai Ublay upai udok haban ngut no ya u. Bakata kadai kajing itu kana ka bangitip syapang ujona. Ngitip tang kata hanrei habangi wat bangitip tenrai ya kajing long kajong ujona kamkut tang haboong ba uyele persya lene usaitla ya ublay lene umsya skor ya kajing khot kajong ublay ya kajing angnur kajong ublay lene kamkut tang habo lasang ngut ya kadok ha lene bela prie kadok ha kamkut tang kata Handrai ka eke bangi I nang ni kalong. Bangi don ban pek ya ka jinglong ka jong ujona. Udon ya ka jinglong ayu. Ban nang tale singin sayo I ya ka ka jinglong ka jingu. Ka bangi don kam ban yit pan. Ya ka jing im ka jonga. Baka jongi shimet la shimet. Ujona ka baning kong ka bangi tip kalong ba. Ulong ubas sajla. Ha ka jinglong ka jongu. Ublay lo khot yo ya ka ban le yalap shaneneve henrei pen sha skor ya ka jing khot ka jong blay pen sha skor ya ka jing angnur ka jong blay bar ha jaka ka ba le shaneneve ulale sha tarshish borlayai ban yele persha yo blay bar ka ka belajar ha ka to jing ya ka jing ja ka long bangitip ba onda bo le ban le sha tarshish ula shong da kalieng bat ha balawan ke eriong kalieng kala jangam Bat kenang ban kloy hakane por ngan penlikot ya jitu khana kalong ba kenang ba onda hula shong kalieng kala don ka jingki phalo jo kalieng I kum ba kalieng kan ngam bar hang ta ki nong king lieng ki maji ki bala king lieng ki ong kane ka de ka pop jong nu amar le sik hatu ka por ki dang tip ha bala don ka nu ka jingja ha kalieng le ne ka jingle jingwan ki joki kinwat ya ka daw kinwat ya ka tanrai yo don kanu Bat kata kadai ka jinglong jong kitu kipor bakala kila le kumta bat kila yak halai para ka bakhadu kata ka jing halai kili hab shaw jona bat hangta kila krisiu jona kila kili
Hatu day mami ka balong kadaw, jong ka ni ka jingki palo, jong ni ka eryong, nani ikum makaling kan ngam, haka bakadun hapan yatu wong hoy de mga. Bat kum tao lo ong yaki sya bread yang asya kenang baka ka eryong kan jay. Tiklale kum ta. Bakata kalong ka jinglong ka jungu kalong ba ulong ubas side la. Ka jinglong ka jungu kalong ba sya score, ya ka ay ka ba play ukwa ya uba unle. Barhangi pai siya ni ka banta jong ka tinjo play. Ka pinkan mau yang pastor bakren ni ka por. Ka pinkan mau ngi ki para pastor, ka pinkan mau ngi ki teman basan. Hatu ngi la jujit la ne jukli la di. Ka ay ka jingkhot ka jong play yang le ka ay ka jingkhot ka jong play yang le ka ay ka jingjit ka jong play yang Onda haka jing ya lenti ka jongi yo ngi kilet no ya ka jing khot ka jong play ngi kilet no ya ka jing je ka jong play ka ai ka kamram ka bengi deban pendep nga syapti ngala dia bayo nga kilet ya ka jing khot ka jong play hajing sisa nga ngam don jing tmu ban let pelu theology ban long pastor ngani thu da ka ba shai no dang ret nrei haka snam khat khnai spa khnai san ublei penia syam yang dakalenti kabangampoi perkhat. Kajing temu junga kalong dakawai ke benta ngala pendep ya ke PC ngamut panlet sakai MCA hanre haka bakum kata kapor ublei khot yinga umsya nga bangan let sakata kaleng. Ba kajing ya syam kajing khot kajung kalong bahapdeng jong kajing jar. Ban ngala yaksat la kumba ndriu benai. Bakata kalong ka eke ka bampen kan mau sa yang hadu kini sini ki pol menta kala don kapor ka banga ngathak ka don kapor ka bamba ngalawat ka don kapor bangala klet yo blai ka don kapor ka ba lesinga shim sting ki kam jo ka balang dehang ta ka pen kan mau yang ya ka jingkhot ka jo blai ko ki paranong syarai kadai kapor yang kadai kapor ngi bangin yit ladi ngin keli ladi ublai khot ngi nakabenta ka ai ka benta nanam ta ka ai ka jingtmu kata kalong nakamta jong ikinong syarai bakon juru nakamta jong iki para bangai ublai khot yang ina pedeng juki babon jong ne partai banduan ngek au trai lele ban ngek au jisu bangin don haka balang kamdei tang bola khot ndai don ka jingtmu ka jungu bakata ka jingtmu jungu kalong bau don ya ka benta bangila banlong kita kinongra jing syai jong utrai bangilong kisaki jong utrai bangilong kinot kitim siem jong utrai kumbola pelem penken mau meneri teman sana sedang bangilong kita kinong kitim siem ukris hakane kesla jong pertai henrekat panang ya kal panang mi kisi kipor ngi klet ya kata ka benta ka bau blai ukwa yanga ka bau blai angut yang ikum ki khon ke jong blai bangile ya ka bakum kata hak jaka bangilong kinong kitim siem utrai hak jaka bangilong jing syai jong utrai ngilong penban kinong ra ya ka jingdum kata kada ka jinglong ka jonga ka jinglong jingi kum ki khun ki jong blai hakani sini ki por ki bamenta badde namar ka takadaw ka warra ka jing hier haka jinglong ka bakan jamin sim ko ra ka jing terkhong ka bakan jamin sim haka jing im jugi kum ki khun jaga balang bad ki rempe ying kristan ki terkhong haka jing syakri blai kabalang ani sini ki por menta kitar khong haka jing syakri blai khamtam haka jing long ka bagan jamin sim ngi akren sing utra ka yeng mene gadap langi kren si poya ka yeng mani si phongut ki bawan jing asai hatu kata kamde ka jitar khong ka ban jamin sim ngi klet namar bangila ngila klet ya ka jing khot ka jong blai ngila klet ya ka jing je ka jong blai ngila klet ya ka ta ka jing kwa ka jong blai haka jing em ka jong a jong phi bengila be ya ki be dei bat kene ke partai ujona udon ya ke bokum kata ka jinglong kata ka de ke jinglong jong ujona ka de ke jinglong ka jonga ka de ke jinglong ka jongi ha ke ni sini por ke pamenta bar ka benta ka baar ke bengina jinglong jongna jona kalong ba ujona udon ya ka jinglong ka bakerpang jukolong ba ulong ba khwan mentoi shimet habau bleu lok hot yu ya ka bani alap shatar she shaznem lebe ndoi la lek shatar she kai ke jingmut ke boleh shata kalong upar khat na ka banta ka jing mentoi ya ladi upar khat na ka banta ka jing mentoi ya ladi ba un bit un biang ya ladi balaringi petru hadien ka jing kala ba mut ka jongu akpo ka jong dok ha nganang mut ulakela ka bamut
ukla bamut tangha kapo dok ha ren daladon syabar ulong kumju kata kalong jeng long jojona bat haba ubleu ong yu banilap sininibe ong kamdon kam bangali ilap sininibe kaninibe kalong kanong ba kabakraw uang amdon kam mali sininibe uyay sai berbleu uang amdon kam mali sininibe kata kalong kwa bakata kajat penriah kebedon pon ninibe kenyo ya kajepene me ke jong utrai bangi i ke jong long jong ujona kalong ba udon ya ke jing long kwan mentoi barang apa siya kini kabenta kapen kan mau yang asyik kesenran ke jong utrai baru nong penem jong Yesus Kristus labi pai siya ujudas ru udah bakwan mentoi tang na kamta kaspa ka jong u kloy bandia lo jong kenrat ladengi pai siya ki arngut kisenrang ke jong utrai ki bakwa ban syong uwe hakaman uwe hakadiang kilale ka keme ju ki jong ki kilale chu kenrat kyong ko trai ai begini ki khun janga ken syong uwe syakaman uwe syakadiang kita ke den pedeng ki khat arngut kisenrang ke jong utrai mereka ika bangi kelong bangi iru wat u senran bajane jong utrai u Petros tangan na kamenta ka jimentoi yala di ulen no yalo jong kenrat tang na kabenta ka jimentoi yala di ulen no yalo jong kenrat kata ka de ka jing hikai ka bangi i na ujona rudon ya ka ju ka jinglong tang na kamenta ka jimentoi ka jing im ka jing usimat ule bom ya sngau ya ka jing khol ka jong blai tang na kamenta ka jimentoi jong u ha ka jai ba ka jing makan jado jong u ule shatar shesh na kamenta ban pendam ya ka jing kwa jong ka jing long do ka jong u Tikata kadai ka bangiyo ya ka jing kairu ha ka ni ka por ka mamta na kamenta jonga nam ta jing lang baro ha ka bakom ka ni ka por baka jinglong beriu ka jungi imat la pelong yangi bangin don ya kata ka jinglong bangin don ka jinglong ka bangi kwan mentoi shimet ujona haba ubleu pa yu ban le yalap sini ne be wangam tre ban le ladingi pe kalenong ka bangi pe kalenong ka balai tetem tulaya i bau bleu la khodi ban lap sini ne be udang persya udang ya keren ban ya sai berbleu bandon kami yu ban ya lap kene ne be kata kalau jing kwan yu i kum bau hun tang bayo ka jipen em yala de kalabiang i kiwei ki madia kata kalau jing long jong bat ngi em na ki si ngi me ki por ke bakane ka jing yeng ka jing long ka jing kwan mentoi kala yang rasong ha ke ni ki si ha ke ni ki por ke bamenta langa ong yengi ki balong kristan la kalong yi ki balong kristan ru kane ke lalong do kalalong snam Maringi pai syakak tiang ke jong ublay lagi pe ka sitiu pol sino Filipi lanong baar kat khot ka baar puwei ka ai ka bau pol ong baki beri kilawat tang yala ki jong om yau Kris ki beri kilawat tang yala ki jong om yau Kris ka bamut kata ka jinglong ka mo menta ka ni ka jinglong kwan mentoi simet kala don na do ka por ka ba ublay lasna yau beri syakani ka pertai bakatangi ina do ka pereden na do ka por ukain bad wabel bangi ka jingaliti ka long kumta bat kadang yai sensyaru haduk kini sin haduk kini kipor ki bamenta bangi i ke jinglong ka bakum kata ka jinglong kwan mentoi kayok ban rung om tang haki bamlong kersan wat hangi ki balanget ka rung kene ke jing kwan mentoi tang na ka menta yaladi bat teng teng ija na ka jing syakir blai nambar bangam yo program ngan keren na ka basyai Ngija nak kaji syakri belai namar bak ngamyo panlong uno yakit kam. Ngija nak kaji syakri belai namar bak omdon menyobriu yang a. Ladang idon ya kebakum kata kajulong kata kadai kajulong kabangi kwan mentoi ya ladi. Rengi kelet yau terai. Ngi kelet ya kajulong mensim ngi perkat tang ya kene kajingim baken jado kajonga bakajongpi. Ladang ilong kumta kadang penpau yang ai pi bangi dang don kam ya ka jing pentamai bor ka jong utrai kadang penpau yang abai pi kalong bangi don kam ya ka bangi don kam ya ka jing pentamai bor ka basa sisin pat ka jong utrai men simptayong ni dang ya kren syapang ka team jong ka women's week women's sunday ka ba kren syapang ka wan ka tamai
hakalawasni kabathamai kadai kata kabang mangaba mapi ngidon kam ya kaban penthamai habau krisula shong hakajing im ka jonga japi kata kajing kwan mantoi kadai ban dono na kajing im ka jonga japi kini ngide ban perkhat na kamanta kaburam ka jong utrai ko ki prabangai ba kilok ki jor hakabakum kini kapor ngidon ya kabakum kata kajing long nyimla banlen ne kajing shisha Bat kum jona udon kumbau jona udon ngiri don wat hapdeng ki khat angut kisenran ki don ki bakum kita kat notam hapdeng jongi patlang babon ngi don ya ke jinglong ngi juruai ke jingruai ka bajingi juruai ka ba arspa khandai ke bong ka jonga kan do langa khen ka bakor ngilade ban pen kelai ke jingruai lada ka jonga kan do kamde ka bakor nginap ong kumta Hendrengim sengau tu nyeruai tu jingruai. Hendrakan pakai jingim ke jinglong ke jingi. Ngidang kuah ia kan ikan malade. Ngi kuah ni kikai naga benta ia lade. Te kata kalau kai ke bama, ba kalau ke bama mensau naga benta ke jingim ke jonga bajupi kum ki khun ki jongo blai. Nang ta ke palai ke bangi naga jinglong ke jongo jona kalong. Baudon ia ke mensim ke jinglong ju kalong udon ia ke mensim jong ke jing bisni. Udon kami sim jong ka jing bisni ubam kwa ban penem ya kiwe ko mangala keren mene habala ubele lo khari ubane ya lap sini nebe wat hadien ka jing kala ka bomot ka jingu habala duai habo dong dona khapo jong dok ha ula duai I kumba kalawan ka revival ka kami sim ka jongu ren dalami nak khapo dok ha uklet pan bar udang long ka jing long ka bakumju udang don kami sim jong kajing bisni bat ubam kwa bakiwei kinyo ya kajing penem kata kadai ka basniu ha kajing im ka jonga ba jong pi kum ki khun ka jong blai ro ladang idang don ya kana ka mensim jong kajing bisni ka bakiwei ngam kwa bakikiu kiwei laning im kwa bakiwei kinang san ka jong makan jamin sim laning im kwa bangin island yo Jesus Christ kiwei kata kalong ka eke ka bama ba ka ba mensau nakamanta jonga ba jubi kum ki khun ki jong blai lading i phai shaka jinglong jong humen jong khun sarong oria lading i phai shaka jinglong jong khun humen khun sarong oria nga ni barok ni penrem ya sarong khun sarong oria henrei hakabakut mano ba im pitep u im khun sarong oria Umen kon sarong uria uyap aka jung lam jaman sim ngan kren na kabasya kata kata kalong de hadien bau upara jung ulaja nakayeng umdon kamen sim ban sngau snai yalau jong para umdon kamen sim ya kabandon ka jingki ban liwat yo para Umdon kamen sim nakamenta ban pen empat yo para wat habau para jungu lawan pai udon kamen sim ga bisni uong yo pa habangang adon bat me bros kata ndre tangu suanu para jonga mela penyap yo masih basnga ndre ngang adon kata ngala sakri me kata ndre watang we khon masih leni khon blang mem shema ai bangala kamen bat ki parlok jonga kata de kamen sim yo ga bisni ka udon kwa bau para jungu unem kata kada kejinglong kejong ummen jong kun sarong auria bakane ka wanra ya kata ka mensim jong kajing sarong riu blai haka jinglong kajing im kejong ummen jong kun sarong auria den mar kadao nga bu ye ni kentien la ukun sarong auria ubayo ubawan pai banya sarong riu blai ubayap haka jinglong ka bagan jaman sim nga septing yo bangi ngilalong kristan kata ngi septing bangila donna ka balang kata ngi septing bangila long kinoy kikam ka jong utruai la kata henrai nga septing yo bangi donye ka ka mensim yo ka jing bisni ngim kwa abaki weken em ngim kwa abaki weken kiu ngim kwa abaki weken san ngim kwa abaki weken yo amat ya ka jing penem ka bang septing ka dei kata haka jing im ka jong aba jong pi ko ki para bangen Lading idon ya kabakum kata ka jinglong ngim ya pher na ujona ngim ya pher na men jong ukun sarong auria badena marta daw kiniki ke baro ki penlong yangi
Bangi don ya ke bakum kini jilong lesi, ke bawan ra ya ke jing terkong ke bakan jamin sim, ke bawan ra ya ke jing suai, ha ke jing im ke bakan jamin sim ke jong apa ke jong pi. Badai kini ke jing long ke bap penlong yangi, baka jing syakir beli jing kelong tang narmiang sentur, kumbau uisaya wong, ha ke kitab ke jong kelendong ke bakan yo. Kini ki beri ki wan hanga tang dak narmiang sentur, hendekan baka do nu jong ki. Kajingai no nanga nga siap ting yo banga bat bangi ngilong kumta yo bagi syakri blai tang na sentur yo ngikit yo kakamu jong utrai tang na marbala penkit yanga yo ngi syakri yo blai tang na kabanta baka deka rutin ka bangan pendep ya kajing syakri blai bangan penhon ya kayeng kasam rekat baka mensim kajingai no blai Bat ka benta ka bakhadu ka bangi na ka jinglong ka jong ujona ka long. Baudon ya ka wei ka jinglong ka ba umdon ka mensim ka jing sngongo yaw blay. Kata ka de ka jinglong ka jong ujona. Umdon ka mensim ka jing sngongo yaw blay. Hapdeng ka jing la bha ka jong blay. Hapdeng ka jing mab ei ka jong blay. Hapdeng ka jing la isnei ka jong blay. Re umdon ka mensim ka jing sngongo yaw blay. Gum ngalong menta hakapor ke borong don ujona odong don kapo jong ka ujong dok ha ula duai show play ula linear show play I kum bakari bible kalaki hakpo jong dok ha ka jing ka jongu ndai ndala poi shabar seringko anda bodok ha ula pri ula klet ita ke baro don show kamensim ka jing sngongu yau play ubala penem yau dan kami siam kejing sngongo yau ta ublai isnei yau kata kadai kabak kejing long kejong ujona ladengi pai sya kejing roi sam kabangi juruai kejing roi sam kabangi spalai unong roi sam upen kan mau ya la kejong kami siam ukren ya la kejong kami siam wong komen siam jonga wat let ya kejing le baha jong ubaro kata kadai kejing long kejong unong rai sam ke bisis palai usgau tho ya ka jinglong breu ko jongu usgau tho ya ka jinglong duna ka jongu bat upen kan mau ya la ka jong komen sim wong komen sim jonga wat klet ya ka jingla bha jongu baro namaru usgau tho ba ka jinglong breu teng teng ladeng labit ngelabiang yong ba ka ne ka jingla ka jonga ladeng ngibiang yong re ka jingla ka jonga ladeng kiu saprang yo ka jingla ka jonga renga jupen kan mau ngi juong Baladau blay uai yanga ya pi ke jingpang ka batang manumala ngimla asyo ban ki na jingthia ayungin le Andre habang isyak ni klan habang ibit ngibiang ngim jus ngongo yo blay kadon ko we ke jingtho ka bang layo balapha deki perlok ha WhatsApp Kiong ba udon we briu haba la shitom jur ulai hospital Tang nak bantaban ay ko oksigen hapen lut deki po lak namar hap syong deki tayo deki benai hapo ICU tekata ka jing tho ka bala tho kaya ong ba ka oksigen ka ba usna ubriu ngi penlut deki po lak handai ka oksigen ka ba ay ublay ngim jus ngaungu ka oksigen ka ba ay ublay ngim jus ngaungu Nrela dari kapor ka ba bam balapun poi oksigen ban poi ICU ka oksigen ngi penlut daki polak ban ya ai oksigen ban penim ya ka mensim nrei ka oksigen ka ba boleh ai yang ai pi ngim jus ngau ngila ju perkhat kata ka ding pen perkhat ru yang kata ka jing tho ka bangalayo ka pen perkhat dinga ka dai ka jing sisya ngiyo ban ya ban ring mensim ban penihar mensim ngiyo ban long kum ni kum bangilong hatu kam dai ka jing snei ka jong ublai dak ba burom ba pli ba pang ba shitom kin ha ban thie dia ka oksigen ndre manga ma phi ki ba shat ba khlan ki balong kumni kum bagilong mata ngiyo ye ni ka oksigen ka ba bleu a yang abai phi hatung yim sngongu yo blai kata kalong kanuksa ka bang shuai ibarit ndre ka ka bangi di ban sngongu kalong bau bleu lo ai ngai phi yang ni ka jingim ka bangilong kumni ka bangilong mata hatung yim sngongu yo blai Ujona hadir ba ubleu la penem yo umdon ka jis ngongo
Ngikan mawi itu kispongot ki bapang yang tholi habau jisu la pen khia ki reitang wei bawan ban ai ban pen pau ki sngo yo trai nga shepti yo banga ngalong ukndai wei nak ki kndai ki balapang yang tholi ki balayo je pen khia nga shepti ngalong kumta hateng gadon kapor ngani thu ipi hateng kapor gadon kapor kabanga mat ya kijing kabanga mat ya kijing le aga jingim gadon kapor kabanga mat ya kijing buj perkhat kiba bonjat kadon kapor ngong wai ni ubalai ubanga nga syakri ngani thu ipi ngani thu ya kijing sha baleng ngalen ji sha bakadon kapor wat manga uta uba ngala kamil dia pada syakri jong ubalai re kadon kapor kabanga bu ya kijing kli kamat jong ubalai u ei atrai melong Namara kapor ka bangamat ya jinjar ngai kumbau trai udan sajingai hakapor bangadon kami utrai ngai kumbau trai la lendet yanga hakapor ka bangadon kami utrai I kumbau trai omis nei yanga bara preng ka kum kata kapor ngabu ya ka jingkeli ngong melong wai atrai hatu mi dei ublai banganga syakri hatu mi dei ublai ba emu ublai ba shisha handre hapdeng jong kita kike baro kawan ka jing syai kalong ba kajupan kan mawi nga kalong ba pet sikisnam ki balalino ayu try lole pet sikijalen ti ki jongpi ya ka balalino ling ba ki post name ki balalino ayu try lole ka jim jongpi kata ka de ka papenlong nga bangan yo ya ka bor bangan yo ya ka jing shamansim bangala bania shaprang namaru pen kan mawi nga ki por ki balalino ba ka de ka sangti jong try ka balara ya nga na ka jing bamdon jing mentoy sya ka badon jing mentoy na ba khlam burom sya ka badon burom Baka de kata ka papenlong nga bangan scam ka jingde jong abla jong tra wat apeng jing wat apeng jing le wat apeng jing tunju jong ka jing baka de kata ka papenlong de bangi de ban sngongo yo trai namar de ma u bala penlong ikum ne kembangilong de ma u bala ai ngi ka jing ba u la pen ai yang ai phi kham tam ya ka jing ka bangi yo om tang de jing bangin perthen roi ka jing ka ban sawan Namaru try baru no pelim jing jis kosong bau ewe banyak hanga onom jatsu on rayun yo ya ka jing ka babam jikot kata kalau ka jing ka bau try ula ai hanga barapi hatung inam don ya ka mensim ka jing sngongo ndai I kumba ka ni sini ki por menta ngim sngongo yo try I kumba ka ni ka jing ka bangi yo ka de ka bangi lehi I kumba kanika spa ka pau ka kerdan ka bangi yo ka bam ka bangi di ka kup ka sam ka yeng ka sam ngen jong sa I kumba ngilehi andre la ro traim kerku nginom long kom ngilong wat la ka taru ngim sngongo yo trai tahani ka por ba ni ka klimat ka bamenta kanika penken mau yang ka penken mau ngikum ki khon ki jong oblai Tu ai bangin yet yaladi, ai bangin keli yaladi shimet hakalenti ayu ngidon, hakalenti kaba kumno ngidon, hakanika por kaba menta, halene hakabangi don hakanika yeng kaba tang jo trairu. Tu ai bangin yet yaladi, hakano kalenti ngidon. Kalenti kaba ngibot ya kajinga ka jongjona. Ne kalenti kaba trai uyalam yang abadiapi. Balada kalong kalenti ka bangibut ya kajinya lenti ka jongjona kadon kam ya kajing pentemai bor kadon kam ya kajing pensai bor kumbaka thim jong kaneka revival conference kong to phai show try ti on pen em yangi kata kalong ka khubor ha kaneka step jong kaneka singi ka pamenta kaneka kalong ka khubor na kamta jong au bakren kalong ka khubor na kamta jingi ka snap ya kaneka khubor ha kaneka por ka pamenta la ring dang don ha kata ka lenti ka jongjona tugen phai no na kita baro ngin ino e kita ngin phai pat show try ti on pen em yanga bat yapi lada bakla nang ta ka jingjot kanuan. Judas uklet ban phai show try. Ushim yala ka jong jingem. Petrus ukloy ban phai show try. Yo ya ka jing penem. Jet mapi ko ki perlok prajo. Ke ai ka bangide ban le. Ngin shim ya kalenti ki jong jona lari don kalenti jong jona. Wat ai bangin shim kalenti ki jong Judas. Ndai ai bangin shim ya kalenti ka jong Petrus. Kabo snotho ya la ka jong jing bakala ola IT show try yo ya ka jing peneme te kata kalong ka khubor nam ta jong ajo phiru lading like mia ya kalenti jong jona tungin phai no show try tiun pen em yanga badyapi wat ai bangin mi na ka jing sang klem do yo ban yit yiladi klem do yo ban pen thamai bor yiladi klem do yo
ya kata kajing ngau scam banga ngala pai show try ngala yo ya kajing penem ublei semen kerku nam takaburam jogo amen. Nga ai kublai sibun ai pastor jongi belawan ra ya kane ka kubor hapadeng jongi halor jong kata gamat ka bakongsan ka ai ka bau blai ula pendon kam jongi bat ka ai ka bangi ngilale na ka benta ka buram ka jong blai karman skam ba kini ki kubor ya ka bai pastor ilawan ra kindalong ka jingpen perkhat yangi baro bat kumju ru ya kilok ki jor ki bayo sngau lengba kane ke jing sawa te kumta menta ngasngau bha ban ong ya na ka liang jong ka sinat bat na ka liang jong ka balang kin a ye ki jing pen mana Program Direktur ni kilong ki program hak bedai bagi jing seng kebabut kata kalong hak por ship jisteng. Shua jongga ship jisteng kata nadu ship jisteng yo ya ka sing solution menyalam da kastani koya jong kasinat pedeng. Menyalam ya kene jing seng da imudurtor jongi irevren HK nomsap. An pulih berdwai da irevren bi khasana kichimpena lum cengu bakat nang lumi cengu yo ya ka koya na kacing seng samla balang umsim bakat na kacing samla balang maurung keneng bakat balai pat na ka standing koya jong kasnat deng nang ilap ha kan kacing seng dei irevren CL lalu kichimpena kini kilong ki program ha dei bat kene kacing seng kababot. Reverend Direktur kini kalau ka jumpa mana bagi jumpa tip nak liang jongka balang hadian balawai kini jing seng ke kuaya jongka jing seng sama balang ringiba kini si yang cuy kong binika sedap mat ke standing kuaya masalah sangat sik kini si yang cuy kong belen sedap dengan kerpat FP sewa ban up tu cakap wapidan ki teraing ke dewan syau ban jalan FP ski yang jongki nam tak jing bam sengi bat nga kerpat ya barok ki pada bangit ki ba wan ki wi pat ki balang hani ka balang ngojongi nam tangan ki jingseng bahadian balawai ki ka jingseng ki ying ki pada bangit ngojongi ki la pen krek luoj nam tangan jingbam ki bede jong bat kedo te kup tangan kerpat ya pi sanga bah ban ya rung ban ya lech ki ying ki pada bangit ngojongi nang tangan jingbam sengi Reverend Direktur kita gelong ki cukup menawa cungtip nak liang jong ka balang kabeh semua. ngi layo sngau ya kita ke jing pen banana ka liang jong ka sinat bana ka liang jong ka balang tengin ya pediang kumto kumbala pen bana pedang jongi saksi sen pat ngai kublai ya postor jongi karman skam bau blai nang long rengkat lembat i bai nang la ban ai ya ka jing ikai ka bokordor lengba ka ktien ka bokoj ka jong u tementa ngin ya penwai no ya ka ne ka jing ya sang jongi ya ka ne ka stap da ka banginyar wai lang ka jing wai ka ba arspa nriu puar konong penim basbon ka hok jong ki babon wan jan mame jing kerman jing kerku jing start bat jing idlu kidon bat me ko jakari jonga ban laik na ki jing manga wan sheme na jing ngau tiang babon hakmat kinong sun pelai mame ngin yar wai ka jing ruai ka ba aspa an riu puar bat adian jong ka ne ka jing ruai tengat ngau ba ban ong ya i Reverend NB ding jo i balong ru secretary jongi ha ka sinat in pelai yangi ha ka bakerku bat penwai tungin ya yang lang ngin yar wai ka ba aspa an riu puar Good Lord, pen embasmon, go hong jom ki babun,
Wan chan ma mim Jinker man jinker Jing san ba jing I Ki don ban mim Ka jai ka ri joy ngam Ban lại lại khi jing mam Ngao hoàn sha mim Na jing ngập rim ma hun Ai ku mat ki nong shun Phil lan ma bim Shashkur yang áp lên Dinh y dồn bi cash lên Is này yang ngam Mun hajar ki lawan Dinh is này ki laman Này ru yai ngam Tu yar jing I background Jing's new ha do nut lao Bên đạp yai ngam Inner by ki jing bom How jang nga tu shom Bên con yai ngam Ban I tu yam im Yam bi ru ban yo im Jing sun ka I'm Tu bên bao ca đình nam Cút nông bên em bạp hàm Si thơm khan hoài Tôi cái điều vậy nè Hà cái bộ ai nó trong cái này cái chính mà này cái chính xác cái chính Pelat ingin ingin ko po di kijing kurku bagan sai tam ke bon ke khet kijing isnai ke jong me kijing ay hey ke badap yang jis ku subau trai kijing ba ke jong ublay ku pana bom jikun lemba kijing slok ke pathiang sait bon ke jong men siam bu ku kini kijing kurku mami na kijing long lai wei ublay kinyai shong yai sa rungkat bat ngilang hang ni ko mu pat lang u jong me bat ki para bangait bi yo jong iru Kibidana kini kuri bekaleng setlak kepercayaan kumju. Nado mendapat hadu halakrata. Amen. Toh. Serius. Apa ini dari reflection